Ban ong bagadai tang ka jinget biet baga jingdon jong kita ki Menshohnoh kamlong ka besuk ban ong pat bagi don ru kamlong ka besuk yo le se ki don shisha pat kita ki Menshohnoh ru yo le se kim don pat namar ki temen hendai ki kam tip shibun sha ya ka thmai ba ka tan rai jong ka jinglong briu man briu ban yangi ki riu menta ki bang yim wat chu ya ka Menshohnoh kumta ngin ya pai Syapang gani kat kum ka jing juba ber ka jing etu jong kiriu temen kat kum kiriu temen Menshohnoh ki ngai biang bagi Menshohnoh ki don shisha bat kam dei tangkata ka khana puriskam kumba bon ki kno menta kini kisngi khamtam ki samla jongi namar kumba kalong ki long kimi long kpa ki bala khamno karta kini kisngi kingat ya ke jingdon jong kita ki Menshohnoh kat bahangi ki badanglung ke karta ke jingmut jing perkhat ki bangim tipshu ya ke ke belalit Menshohnoh pan ni khenya ka bagadai tangga khana puriskam kumta hakani ke video tungin ya pai syapang ka jingetu jong ki riu Menshohnoh haloar ka kam Menshohnoh lani uta Menshohnoh kumbala dep ong bagi Menshohnoh hagi riu temen hendai ki ngai biang bagi dan nagaliang iba ho mauri iwei na ki nong thok kwat bapau jong gajak ben riu nadu ki snem kat kandai spa nyo pulai ia tu aga kwat ke jong i ba ilayo ban shong kai teng bat uwei ubriu uba shim nong Menshohnoh na ki briu ki badon tlen bat ngam kwa pat ban yatu ya ka kerteng snong jong uta unong bela Menshohnoh lada pipule na ka jingtho jong i ho mauri pinlap wat ya ka kerteng snong ru ka jaha hang ni hari kasi jong i iba ho mauri yatu abai shongkai bat uta ubriu ubade Rangbah kasi ubalala bandurno ya utlen kumni ngaken mau hakapor bangadang samla ngalayo bani shongkai bat uwei ubriu ubana ka wei ka snong bat kane ka snong kam na jangai na ka nong ba shilong uni ubriu ulong unong be nong Menshohnoh la kumba hendriu snem ai bat ulong ru unong be nong ubala laj na ka bor joka ya thang snem ka bajudi ki nong be Menshohnoh bat ulalaj na ka bor jong ki nong ritlen dei hadin ka baki bahaying hasam kila pha lau pha loj bat kila ai ru da ublang haga jaka bade ban pan lau ya kane ka kam uni unong ye thu khana da ka boong baki don artli ki jaj thlen kata utlen chinrang bat utlen gantai bat la bantip ya kini ki bari ya utlen chinrang bat kino ki bari pat ya utlen gantai ki bari ya ka thlen gantai ki khuj ke depai kedom namar baka thlen gantai kalong ka babang pha ya udepai bat ka bam da ka basu julia henry utlen chinrang ubang tang ban bam ya ki peleng uong baki para Menshohnoh ru ki tieng bat ya thap para maki ban yo penyam haba kali ya kumno haba shuya ya ka klau ka batap chenong wei nong ar klempo ying slem uang bat ya tu shwa bangin mi na kata ka snong ka trei kala ai yangi lai teli ki kpu ki bahe bat ki barben bat kala batha yangi ban bam wei men step wei men sngi bat wei pat agapor men bat na galiang ka trei ka da ai pentam ru khendiat ban bu ya kita ki batam ha ka Phla bat anda men step kita ki kpu baro lai teli ki ladap biang ya kata ngile man ga sngi namar kata abangi lech shano ru ngim jutieng ya katngan ni bam ya kini ki kpu bat ngi di pat daga nalum nawa tang kata ka jingthan kalaja kata ka de ka jing Phla lani ka jingetu jong wei unong be nong ubala be nong Menshohnoh andriu snem hendrei hakaba khaddu ula durno ya kata ka kambe nong hakaba menta ula laj no naga jinglong Menshohnoh ong iba ho mauri bat nagaliang ifada sni pat I ong gumne haloar ka jingkren syapang kene ka juk Menshohnoh ha kene ka juk shai menta don shisha ki Menshohnoh
Bat I ong ru badan wat ki men aik suat ki taro ki shwar hagani gari jongi. Henry kamlong pat kabadai ban subal sniu yano klem dalap na yo I yaga jing shisha. Nagalyang fadal sngi la yatu chu ba u Menshohnoh udon shisha. Henry la ban pen shisha tang la da yo I ne lap ba ube abriu. Kam tam yo uriu Phla la ne ubawan ban shim ya ki tupia kunlung ne kino ki jan ki bobuan jong ki long ying. Fadal sngi yatu ru ba ula jupen be tlen ya bon teli ki ying ki bari tlen. Bat kapuar ban be kalong haka shiteng senya por khat ar ba je damit. Hang ni ngis ngutu shisha ba ki don ki Menshohnoh bat ki nong ritlen. Tang hangi menta ngim da pe phang shu ya ka thamai ka tan rai ka jat ban riu. Ta ngi khain ba ka dei tang ka puris kam dei ka ba shisha. Namar kumpa kalong menta ki long din mandin jongi ngimla shu ban khain kumba khain ki long shua. Kiriu long shua haki por Menshohnoh kim don wat tang ka ba je kinang ban khain por naga jingya jong ka sngi. Kitip ya ka jingdon jong ka jing sniu tang na ki bor jong ka mariang. Kitip ya ki ege baro ki baka mariang ka ai jing hikai. Kisngo tho ya ki por ki ya tang na ki sim ki do ka ba ki wan ban pa haki shinong ki thau. Ta mangi menta la da ki ne kin wan ban urlong ngi shukalalong tang ha ka jinglengo bat ka basa kalong ngin shupus tang ha ki status baka don kata ka jing Phla. Ndre ngin om tip, ngin om pei phang, ngin om sngo thu iru, ya ki bakum kata, na kata kadaw, ya ka jing tip jong ki long shwa, ngi khen daw thala, bat ki puris kam kai, menta, ublay shibon.